paralong ha kani ka video ngani thu shapi ya ka benta ka bakat do jong ka film after ya kani ka benta la I kerteng after everything but la pen mi ru house nem ar hajar ar pulai ha ka basdang jong kani ka video la pen iya ka jaka ka bala pen krek knang na ka benta banya tho shong kurem hang ni la pen iya ka tesa ringkat bat u harden Henry la pen kut no hang ni bat pen iya u harden kumba pila yatem ya ke ka bala ja ha ki benta ki bahashwa kendiat on pen ken ma yu pi baro ba u harden ba ka tesa kila ya ma ya nia na ka benta ka jing tho kot jong u shapang jong ki bat klem da pen tep ru ya ka tesa u harden ula pen lat pat ba ya ka ta ka kon bat dei na ka ta ka daw ba ka tesa ka la bitar hadu kata ya u harden bat kala ya u bat pendukut shisendan ya kata ka jinge dei jongki kumta hadien ba kata sa kala jengai na u harden ula pat do nut hadu kata u harden uju call ju text ru ya kata sa Henry kata sa kam kwa shu banyak keren bat u kumta kala pha tang ka wei hi ka message bat ong ya u bakan bah ya u ba un kilat no ya ka bat ya no shakmat klem maka kumta u harden haba ula yo ban pulie ya kata ka message la yo ba u harden ula nang kuslai shu shapang kata nadu ba u harden ula ya jengai ba katesa ula shem jing ha ka ban peteng biang pat ban tho ya ki kot jong u namar ki jing mut jing per khat jong u la shulet pat her be tang sha katesa hang ni la yo ba u harden ula let ban ya kendu ba kanong pen mi ya ki kot jong u kala pha ya u harden ba un sedang biang ban tho no ya ka kot ka baar bat kala ong ru balada undang penslem shu na dien kani ti ki pat ba ki saklet no ya ka kot khana jong u harden ula sedang biang ban di ya ki jingdi ha kata kamin u harden ula buat hadu kata bat kat ba udang shong hangta ula kin mau ya katesa ha kata kamin kata kanong penmi ya ki kot jong u bat ka para lok jong ka kila let lang siya kachaka sa jong u harden ula yo ya ka call na u London Henry ula penlip ya kata ka call bat kat ba udang shong kumni ula perkat ya katesa bat yo thia ru hangta ha ka step ka babun u harden ula yo sngo ba kini baro arngut kila ya kren ben ya u namar ki jing thang men sim jong u haba ula do no ya katesa kumta ula khie nang ta ban let ban ya kendu bat la ki kimi ki kpa hang ni ukpa jong u ula ai jing mot ban ya rap ya u harden Henry u harden tre satya ya ki jing ya rap jong u naba udang domsa yala u jong ukpa namar ba utem bat itu ya u Christian kum uta umama ubaya iet paralog bat kami jong u Henry udai penban ukpa trai jong u gumta kat ba kidang ya keren kumni ukpa jong u ula haban let no namar ki jingbun kam palat jong u hang ni ka kami jong u harden kala ajing mod ya u bakan bha ya u ba un let kai pengat shwa sha ka waipat ka jaka khnang ba un la ba pen khut biang pan ya ki jingmut jing perkhat jong u bat kalaya thuru bakalaya kendu ya kanatali kaparalok barem jong u bat ban ktien ru bamenta kala let ban sa shalesban khnang bakan pen thamai biang yala ka jong ka jing im hadien ba u harden ulawan pha shalayeng ula persang biang ban tho Henry ka jingmut jing perkhat jong u kam wan satya kumta ha ka jing sngo kulumar jingmut kumni u harden ula let ban le kai bat kat ba udang le kai kumni ula kan mau ru ya ki jing po sniaw shapang jong ka te sa bat u Robert bat kat ba udang shong sngo si kumni ula yo ru ya ka dur jong ka te sa ringkat bat u Robert hi hadien kata la yo ba u harden ula shim shisha ya kata ka jing a jing mut jong ka kami jong u ban let ka shwa shipor sha ka wei pat ka jaka bat hadien katu ka ni por la yo ba u harden ula poi sha Lisbon bat don jing tmuru ban let khnang ban ya kendu ya ka Natalie
Haba ula poi hangta, ula lej ban wat yaka. Bat haba ula wat kumni, ula lap yaka ha kawe kedukan. Ka Natalie kala kinden, haba kala yoi ya uharden hangta. Uharden ula yatu, ba ula awan kenang sya kani ka jaka, ban yo ban penbaha biang pat ya ki a, kiba ula le yaka menshua. Henry ka Natalie, namar ki jingbun kampala jongka. Kampat siyam ajubab ay ru em ya u. Bat kala apha ru ya u ba unlet no nangta. Hadien ba uharden, ula mi nangta. Ula let bandi ha kawe kedukan. Bat kat ba udang syong hangta, ula ken mau biang ya ke balaja, san senam menshua. Hang ni la yoi, ba uharden udang ya lekai ba lagi para log jong u. Ha kawe ke karkhana shna kali. Bat kat ba kidang ya lekai kumni, uharden ula rem no ha kata kagiem. Kumta ula hab ban ay no yaki, da kabaji jong u. Kata kabaji kalong kabasyong dor hadu kata. Katba kidang ya syongkai kumni, lawan ka Natalie. Ka Natalie ka lawan hangta, ban pa shna ya ka kali jongka. Henry namal, ba uta unong shna umdon ha kata kapur, kumta kala hab ban let no. Hadien ba ka Natalie, kala mod ban let, kita kiparalong, kila ya keren ay syapang jongka. Kilaong, baka Natalie kadai ka brio ka batip sengitam ha ka jaka puli jongki. Bat kanlong ka basyam jing bha ban yo yaka. Uharden ula semut bat ong, ba ula ban pengop yaka. Kumta kita kiparalog jong u. Kila thong ya uharden, da kata ka baji jong uhi. Henry namar ba kim sngula ban nget satya, ba unla ban le kumta. Kumta kila pha ru yo u, ba uha ban pen ringkat ba kisakhi yaki. Uharden ru ula menjur ya kata. Hadien kani, la pen biang ya uharden, ba udang syong ha kata kedukan. Bat kat ba udang syong kumni, ula yo ya ka message na ka Natalie. Syai udan la keli ka Natalie. Kumta hi uharden ru, ula ya thu ya ka jaka. Bat kumni hi la pen biang ya ka sin, kabala deb banja sansnam menshwa. Hang ni la yo ba uharden ula yo shisha ban pengop ya ka. Bat ula panjing bedru naka, ba ring video. Ka Natalie ha ka jingbam subas niu ru mu. Kala menjur ya kata. Hang ni la pen biang sya ka minta. La yo ba ka Natalie, kala poi ha kata ka jaka, ka ba uharden udon. Hang ni la yo ba kini baro arngut kila ya syem jing ha ka ban ya keren baha. Henry watla kata ru kila ya keren la ka keren. Uharden ula keli, bakumno kawan poi sya kani ka jaka. Namar kala day yaka, pakan lej ban puli sya ka weipat ka jaka. Ka Natalie kala yathu, bakala du no yaka scholarship jongka. Kumta namar ki jing klumar jingmun, kala kelet ru, pan syempat dakiluan jing puli. Kumta kala syem jing ha ka ban yo jing kersyan, ban lej ban peteng biang ya ki jing puli. Kumta kala jiet ya kani ka jaka, namar bakalong ka bakham tat dor. Bat sa kawai ru, ba omdan manu ru ban itu yaka. Haba uharden ula yo sngow ya kini ki baro. Ula nang sngow melong shu na ka benta jongka. Kumta uharden ula panma biang yaka. Bat ong ba jenda ula la, ban let pai biang pat sya ki por ki bala let. Sya ba kini ki baro kinwanja. Henry ka Natalie, kam kwa shu ban kinmau biang pat ya ki. Namar kala ya syakmat, bat kelet lut ya kita baro. Hadien kata la yo ba kini baro arngut kila ya bam, ha kawe kedukan. Kat ba kidang ya bam kumni. La yo ba kini baro arngut kila ya keren ya sngotenat bah. Bat namar ki jingbun kam. Ka Natalie kala hab ban let no. Bat hashwa ba kan mi no nangta. Kala yat huo ba kala deb ban puli ya ka kot jong u. Bat kala keliru syapang jong katesa. Uharden ula jubab bakum bara borhi. Uju pensniulut ya ki baro. Bat kum tahi ka Natalie ru kala mi no nangta.
Onda la min, la yo I ba u harden, ula sedang bantia. Bat kat ba udang kaplip gumnia. Ula kin mau biang ya ke bala deb banja. Hang ni la yo I, baka Natalie kala ayam bat kersiu ya u harden. Ha ke jing bampoi perkan. U harden ula lingo haba ula yo sngau naka. Ba ka video jongki kala lat pat ba. Marsen yo sngau ya kata. U harden ula sngau klumar jingmun. Bat lej wud ban ya kendo ya kita ki paralog jong u. U harden ula lej ban tim ya u. Bat ong ru ba balehi u ha ban penlat pat ba ya ka video jong u bat ka Natalie. Henry uta u paralong. Ula ong ba kamshim day satya ka jing bakla jong u. Namar u harden hi ula ring bat le ya kini ki baro. Ha ka step ka babun. Layo I ba u harden ula kindit tiya. Bat ha ka ta ka step. U harden ula persang biang banto ay. Henry la satya. Kumta kat ba udang syong kumnia. Lapoy ka message na ka Natalie. Ka Natalie kala ya wear ya u. Siya ka way ka party. Bat ki paralog jong ka. Kumta u harden ru. Ula let siya ka ta ka jaka. Haba u harden ula poy ha ka ta ka jaka. Ka Natalie kala penithu ya ki paralog jong ka ya u harden. Kita ki paralog kila kili syapang ka jingye day jong ki. Ka Natalie kala ya thu. Ba u harden uday usamla u baningkong ba kayap mat ha ka jing jong ka. Bat kat ba kidang ya keren kumnia. Lawan u waypat u paralog jong ka Natalie. Haba ped la I kumba u idon jingmut sniw ya u harden. Bat kumta hi ula ya wear ya u. Ba un lay banya ringko na jong luom siya pa Namar ba kata ka jing lekay. Kalong ka ba itriam. Kumta ka Natalie. Kalakhang ya u harden banlen. Henry namar ba u Sebastian. Ula akwab ya u. Kumta u harden ru. Ula menjur banle ya kata. Hadien ka jing perkat arsien laisien jong u harden. U harden ula no syapo kata ka duriaw ba. Bat hadien katu kat ni poru. U harden syem mi serniu. Kumta kini baro kilak tiang. Bat hadien sipang por u harden. Ula mi na po Bat ong yaki ba u syukwa ban penting ka yaki. Hadien kata u harden. Ula tiya kay halor kata ka Bat kin mau ya ketesa. Kumta hadien katu kat ni por. U harden ula mi no nang ta. Bat syong harut Bat kin mau bet tang ya ketesa. Bat kat ba udang syong hang ta. Lawan ka Natalie. Ka Natalie kala yo I ya ki jing susi haki khamat jong u. Kumta kala kali ya u. Bat u harden ula ong ya ka. Ba un salat hi na kini ki baro. Haba la poy syaying. La yo I ba u harden. Ula yo biang ya ka kol na u London. Bat hang ta ru ula penlip biang ya ka kol jong u. U harden ula ya ling syarum syaneng. Bat ha ka laptop jong u. La yo I ba u harden. Ula pet biang ya ki dur jong katesa. Hadien katu kat ni por. U harden ula teks ya ka. Ban pentip syaka ba udang yay persyang man penbaha biang pat yala dia. Pat na ka benta jong ki. Ula ong ru ba ula kinja hadu kata-kata ya ka. Kat ba katesa pan kadang yo tia. Kala yo ban puli ya kata ka message. Hang ni la yo I. Ba katesa ru kadang sngosi bat kinja ya u harden. Ha ka step ka babun. U harden ula let ban ya kendo ya ka Natalie. Kumta kini baro arnut kila ya let kay pengat bat penut po ringkat ha kata kasngi. Kat ba kidang syong ha kata kaling. U harden ula ya thu bakalong ka basyem jing hadu kata ya u. Ba un sedang biang banto ya kakot ka ba jong u. Ula ong ru bakat ba udang don ringkat bat katesa. U syem bakalong ka basuk ba un tho. Namar u yu mensiem ba ringkat bat ka. Kat ba kidang ya keren kumnia. Ka Natalie kala yu bantim. Ba u harden ula penlat ya kakot kana jongki. Klem ka jing tip jong katesa. Ka Natalie ru kala ong. Ba kamde hi ka babaha ban le kumta. Kat ba kidang ya syongkai kumnia. Ka Natalie kala peni ya u harden. Ya ka way ka ying. Kala ong baka kuwa bat terang ban yo ya la ying la jong. Kam jengay na kishnong kitao. Haba ula pet ya kata ka ying. U harden ula ong ba u ikin ja bahala da sa hang ta.
Henry ka Natalie ka laong, bakam simlong kumta. Lada kan don ringkat bat unu ubriyo. Ubadey hok na ka benta jong ka. Haba u harden. Ula yos ngow ya kita kikintin. Ula kin mau biang ya katesa. Ba kidang isyong kay kumni hi ha kaway kaliang. Bat ya keren syapang ki jingkemen jingsung ha kalaway jong ki. Hadien kata layo i. Ba u harden ula lech siya kaway ka party. Lembat ki paralog jong ka Natalie. Bat kat ba ka Natalie, kadang lech ban syat bat la ki paralong. U harden ula tiak kay marway hangta. U Sebastian ula wan ban kinto yu. Ula ong ru ba ka Natalie, kam simpen pau kerteng ya uta u balik sniu ya ka sansnem menshwa. Henry ula ong ba utip ba udey u harden hi, uta u briu u balak penkela ya ka jing im jong ka. U harden ru ula don jing sngow. Haba u Sebastian, ula keren syapang kani. Kumta ula lech bandi, bat boy ya syok ru bat u Sebastian hangta. Haba om dan manu ru banyarap ya u harden. U Sebastian bat kiparalok jong u, gila syok dusuman ya u harden. Bat hadien katu kat nipuar, kipulit gila wan ban penyaklat ya ki. Hadien kani, layo i ba u harden, ula syakem ha kipulit bat set ya u. Kat ba udang syong hang taru, ula ken mau biang ya katesa. Hadien katu kat nipuar ukpa jong u, ula wan ban penlat ya u harden nang ta. Ukpa jong u, ula persyang ban keren syapang ka jinglong jingman jong u harden. Bat kat ba udang keren kumni, ula airu ya kakat ya tho syong kurem jong u London. Namar ba ula persyang ban kol ya u, Henry juyo satya ban keren. Kumta ula pa ay, ha ukpa jong u. Ukpa jong u ula ay mensiem ya u harden. Ula ong ru, balada katesa, la bu bentana ke benta jong u. Dia kan sapoy hi kapor ya ki a. Bat baro akin sayat bet ya irenti. Ula ay jing mut ru ya u harden, ba un pen ba shwa ya la dia. Dia kapor hi kan sabatay ya u. Ukpa jong u ula ay mensiem ru ya u harden, syapang ka kamto jong u. U harden ula sungo ya ha bat pediang ru, ya kijing seneng ukpa. Kumta u harden ula ong, ba unsa biang shwa shipur ha kani ka jaka. Kenang ba un pinbet biang noa, sa shisin pat ya la ka jing im. Ukpa jong u, haba ula yo sungo ya kita kikintin. Ula sungo menlong bat penpau, ba uit hadu kata-kata u harden. Hadien kata, layo i ba u harden, ula akut jing mut shisha. Ula penkuat ya ka yeng kasem, bat the lut no ya ki jingdi bas niu jong u baro. U harden ula persyang shisha ban kila lut na dong syadong. Ula persyang bat sedang biang ru, ban tho ya ka kot kana ka baar jong u. Bat hadien katu kat nipor, ka Natalie ka lawan ban jengo ya u. Kat ba ki dang ya syongkai kumni, ka Natalie ka la pej isen ya ki jingmen sao jong u harden. Ka Natalie ka la mut ban do ya u. Henry u harden, ula penpau ba kwa satya, namar ka mensim jong u, kadang yay iyet ya katesa. Ula penpau ru ba udas ngokumen shisha, namar ba ka Natalie, kalamar ikijing bakla jong u. Ula ay mensim ru ya ka, ba kadayhok ya ka, ba kanya kendu da uway pat ubriw, ubala shisha ban ajing kemen ya ka. Ka Natalie ru kala pediang ya kijing ong jong u harden, bat hadien katu kat nipor kala amino nang ta. Hadien ba ka Natalie kala len, u harden ula kol ya u London, ban pentip siya u ba un pep satya ha kasngi ya tho jong u. Hadien kata, layo i ba u harden, step la bat mit ula ban pendep ya kakot kana jong u. Kumta kisngi kipor kila yat, tat onda ba u harden ula la shisha pendep ya kakam jong u. Bat ha kasngi kababun, haba u harden ula dep banto ya kata kakana, ula lej banya kendu ya ka Natalie, bat airu haka ya ki kopi jong u. Kenang bakan yo ban puli, bat pancing bet ru naka, hashwa ba un penlat pat ba ya kata kakon. Namar ka Natalie ru, kadon benta ha kata kakana jong u. Ka Natalie ru, kala ong yo u, bakan sa puli bat pentip siya u. Kumta kila ya kublay kadu, namar ba u harden, ula ha ban let no siya layang,
bandan ringkat bat ki bahayeng hasem ha kasngi yatho upara jong u. Ban hashwa ba ulen u harden ula letkai shaka wei ka jaka bat perkat bat kin mau ya ketesa. Bat kat ba u harden udang shong ha flight ban let no shalash nong ula yo ya ka message na ka Natalie. Ka Natalie kala pentip sya u baka da smutenat ya kata ka kana bat syaru ya u ba un penat bat ba ya kata ka kon. Hadian kata la pen ya ka Natalie. Ka Natalie kala yo na u harden. Bat haba kala pet ya kata ka jing ais ngob ha jong u kala yo ya u shabi yeng. Bat kadur jong kata ka yeng ka ba ka Natalie kala pen ya u. U harden u kwa ba unle na ka benta jong ka. Kumta ula pen tiet ya ka da kata ka yeng ka ba ka Natalie hi kada kwa shisha. Ka Natalie ru kala pediang da ka jing pemen ya kata ka jing ais ngob ha jong u. Hadian kata la pen shaka sngi jing ya tho shong kurim jong u London. Bat hadian kumba arsnem kate sa kala hab ban yo biang ya u harden ha kata ka sngi. Kumta haka jing bun kam kumni kini baro arngot kimpat yo satya banya keren Henry kila shia pet markiliang. Bat kat ba kidang don hangta u harden ula pat donun haba ula yo bakate sa kala ya keren bha bat u Robert. Ukpa bat ka kemina jong u kila yo ya ka jingpat donun jong u harden. Haba ula yo ya kate sa bat u Robert. Ka Kimberly kala ya thu ya u harden. Bakate sa kam dan jing ya day ru bat u Robert. Henry ki shuday tangkum shi paralong. U harden ula sungu yo men siem haba. Ula yo sungu ya kata ka kubor. Kumta ula khot ya kate sa bakan wan ban shat bat u. Kat ba kidang ya shat kumni. U harden ula pan ma biang naka. Bat ong ru ba poi perkat baka jing penlat pat ba jong u. Ya kata ka kot kan pensungu si ya ka hado kata. Bat ula ong ru ba ula sungu thu menta. Ba ula le ba kla shisha na ba. U klem da kin jok tin ru ya ka. Kate sa ru kala map ya u. Bat kat ba kidang ya shat kumni. Hadian shi pangpor ka kemina jong u. Kala wan ban pak ren ha u harden. Kumta u harden ru. Ula penpau ba udap tang da kijing sungu kemen na ka benta u London. Kat ba udang keren kumni. U harden ula ong ru. Ba kini baro arngut kin sungu thu satya ya kata ka jing thang men siem. Namar kila yua bandan lang ringkat kumni shilinter ka jing jongki. Kate sa kala jaw man. Haba kala yo sungaw ya kini kikintin parshi jong u harden. Bat kumta hi kala mino nang ta. Bat u harden ru ula buot na din jong ka. Hang ni kini baro arngun. Kila pan maap syapang ki ki bala dep banja baro. Bat kila ia menjur ru ban sedang tema biang pan. Ya ka jing iye jongki. U harden ula terwa ya katesa. Bat katesa ru kala pediang ya u. Ha ka bakat do la yo ba u harden ula rung hapo yeng. Bat ki bahayeng jong u kila ap ya u hangta. Hang ni la yo ya ka kun kintay jong u. Ringkat bat katesa bat ikun ibahak po jong ka. Kani ka kana kalapoy siya kabakun. Hadian ki jing ki ba kila ya kendu. U harden bat katesa kila yo bantay ya kata kalongying longsem ka ba itenan. Kublay shibun.